Batisi TV. Lawan Rashipi daka Frank Yamaha. The Maxi Sports Scooter Arox 155. Ringkat baka net foodish. Ordar mapi nginwan ramani hakir dobyeng jompi. Presiden juga UDP Maulai Circle ubah homak harkongor hak nyau tadi kulalingkot arja afulai ulah play perda ya ke Phutbol ban Pynsah Kynmaw buram kabala tiap ke first lead Justine Khongkip kabala penyai dari Ïing kesem nak kur patau ringkat bat ke dorba senong Maulai kenton masar kum ke Kynmaw yu ni urang ba ubala ai ke jing syakri kum urang ba senong jong ke Maulai kenton masar nadu usnam khakhandai spa nyu bukhandai hadu khakhandai spa prapuar. Hakani kesengi la sakhilang do General Secretary jong UDP Maulai Circle uba Tebok Harkongor u Deputy Rangba Senong jong Maulai Kentor Mansar uba Erasmus Thangkeu urang ba dong uba Angeles Biam kitikot kalong Ïing na kakur pathau bat kiwe hakasengi bala play gani ke lempung Jingïalehkai ke jingkhun kalong hapadeng ke rempai Persha ya ke United Brothers. Ini ba tang jeblen ngakan mau di we ya gani ke Phutbol ngakan mau ba nganut ban au ba nak ketul masar syadu syati syapo mau sekram ketul masar ke champion nam ta ke Phutbol hapo ke Jingïalam jong I akan mau bangi siasong po trok bangi let player sibun yakit iyo kepada ka bangi let nam ta ke shield ane usniang ru ke ketul masar ke ke we nak champion na to ko ba leng ba ke Jingïalam khmat jong I bangi yo sibun ke player po ketul masar ban sei ban permi ya ka Maulai Sport Club Ngiyo wan permi ikun jo I ba Edward Pathau balong goalkeeper ka kapor nata kumbaga kan mau ba Orange Doleng ba Great Simle nata Kip Jones kiwe ru bagam kan mau lemba ka jing prat lenti jo I banga kan mau ba isai ki khon samla ka kapor ban mi nam ta ka Maulai Sport Club te ngai ba ka ai ka ba I la prat lenti mi nakhmat ba ngai ba ni ki khon ki kseu jo I ru kinlong kalenti namta kalawai na jong kini kena ke ba menta kena bang kai bang ngilam ya ke sport omdet ba namta bakan bahagamat re bakan light na ki jing sneo jing sme jong ni ka perthai ke badon menta saudong sokun kan mau ba kai bang ila banne kalau buat ya ke jing puleru khantam kini player kide ban kan mau re baga jing pule baga long kan kentiu lang ya ka sport ba dia ka ri baga cai bereu baga jing pule baga sport ba leng ba kani kecing pelong ya kani ke tournament kitbok ba na kani ke imatan baret kila ban mi kirang samla ban pau ban Jingïalehkai skiwe ki tournament ba fair kani ke jela jongi bot sebar jong ke jelaru te ke ba ngakwa ban ong ba ya ka Ïing kasami ba nang ne kalai ke jing senang jong ni usnam jong kani ke Phutbol ba haka ba manusnam ngila ban pelong ya kini tournament ba fair kenapa kai baro kalam kacing pha nam tai khun samla jongi ya kai ba ngakwa ban ong ba na kaleng ka dobal sinong ikit bok kirweng fi baro ki ar sautli ki team ba fin ya poi ya ki ka thong ka ba kawai kan yo ba ya ka champion ha ka gni ki Jingïalehkai sulang tang su bun su kuntu ban su ai jemesim ya pi ka Ïing kasam jong lead Justine Khongkip ba kum kani ka tournament ba pi pulang pi ka la dai por e bat ni la I sibun ki jing sneo ni ki sngi ba ila ngula batai di ba
tebok mana ba hakini sngi sibun ki jing sne glami namar balai ki khna kim don la chu ban Jingïalehkai namar ki madan ru mdan ki la ki lenti ban Jingïalehkai ru mdan chu namar balai ba ki kita hi bangi ki khamtam ki bagi madan ko mali pensno di franki menta bah ni kata masaru la don kam madan ti ngambang bangan ai madan mangan ka parti jongi indrai to jaj ba ila pensno kumta ti kala dai hi boro hi bagi no senyang la kadai ka parti UDP la ka parti ayuyuru ti la ki bawan ha ka bor hi kin pensno ya kata ka jing kwa mdi ta kata masar re snong boro hoi hi mata ngi don tang ti yang baran he menen hakini sngi berdak ilawan sati sepo madan umpuling hang theru ka don koi ka madan ka bahe ba ti hak ba iba piti so kome mele ba ila no senyang sang madan but katahi ka jingkwa ajong ki samla na kisnong ki tha ba per hi bakin nyo ka madan ka paka bakin Jingïalehkai but khamtam bakin light na ki jigsnew ngi kin ma ka por minang rit mangi Jingïalehkai keleng Jingïalehkai kimde dan kimaran ki bahe nri kimaran ki beri ki beria tangba ngidang yemi sabar Jingïalehkai mentala di ka juk ba ki kena kimi su sabaru chile tangi bat ki mobile mensua ngi kimi ki pa ki khot ngi banwan no sayeng ngim tiap so ka bam ngim tiap so ka di menta kala kala khongpong ka juk menta ngi haptan ki khon yeng ben sei samadan mar bagi labat tan ki mobile ti menta ila i tang ka juk ngi kala khongpong lut ndo hak tu singi na situ kana IP tang i wai ai example i bedet ba wai perlok nga bom lin ba ban kithia singi tang khat wai khat arab ji dong thia hak wai singi nga i uya nanti setis tan polo wa tek nu dang step lak hi nang khandai bujing la i dap si kali besi ibad ilok bagi khon te nga lingo sha khandai bujing lak hi te nga sei mlek ni mo hadi nga pun yu ai sei pintu pin lai jing lai ong em ngali lam ki khon sabaran he mar ba ka don ki ka kids academy na hang apo maran he wap ki step ban plai por khanang banyalam ikon menta ki kimi ki pa hadok ata ki kit khian na ki khon ba ki nyo ya kilan met mar ka kilan met ga dei gawai ni kumbal ong mene di deputy ram asnong kilan met ga dei gawai na kilat ban kentiu ya ka puli dang ni ti nga kan skam ba kum ga yeng ka sam jong ilet Justine Khongkip pinai continue ya ka tournament jupi but ni kerman skam hiru bakana ya chaprang kana kiu chaprang but let's see ka first tournament but hoi kadai ka berit benrei na kerman skam ba nang ni skamat kenang long tournament ka bahe but ngiru ina ya kersan mar kum kini ki kam bahai manu bom kersan ngini persang hi banyarap barka ni ka tournament kana kiu soprang sejrong but katahi ka bangi kwa ba ki khon samla nakisnong la long hang ni molai la long ha slong la beri nyu trap kita kiu soprang bin light is new but kham tam ba kin buat kini kalau kamru kelong kalat kamai jakpo namar balai Ïing kumla yang mana peki player bapa mentale kila penlong yang sport su ungkawai ni kila career option bagi ong ti natakada hiru ti nganum sim ni kalau kapor namar bang mana kadi kapor sung pigi player ngej skam ba filaya praktis ba bila kira ba bang kerman hi ba tim ke belak kira ba kin job yang ni toman ba kin don ke badam kin don ko job ti ki badam ru kina ya praktis kina ya pun kira ba kina ya continue hak ni sport ka kam ka ba